Kektin ublay keong. Ula hukum tiangi ban ialap ha upat ba ban pla ba uni ulang uta ubla thong do ublay ban long unong bishar kiba bat kiba yam. Nakapor siya kapor, nakijaka shikijaka, bat nakishinong shikishinong. Ka Potternet kam sngaw hun ban ialap tang lamba ki TV bat ki YouTube. Henry ban let hi daladi ban wad ban yakendo ban syami ki brio ki badon haki jing kerdo haki jing pang bat ki jing jong ka jing ban duai ban yarap yaki bakin syami unong yarap bakraw unong pen ubalong u Jesus Christ ka mensim ka kemen bat ka kende shikat de ban yi baki mensim ki yok ma jing ku bat jing pen lingba ka jingialap yaka ktin ublay ai ngồi ublay bang i ba pia bon kam Piawan sikayo kahat namar kalong kabadon kam namar ada pisong bi hayeng ngat pinumyo e kaja kado pinumyo e khao pinumyo ya kano ke jingdon kam ha ka ba dei ba ka jado ka jong pi ban mi na ka yeng ban wan sayo ban thiet jing thiet khnang ba pi pinyo ya ka bam ka di ka jingdon kam ma la ka sngi piwan sayo le se pi thiet ki jan kinap ban kano ke jingdon kam piwan ba ka ta kalong kabadon kam ha ka jing ka jong breu Henry ke jingkeli ke jong ha ke sngi kalong ke kata ka badon kam lani ka ba kam don kam ha ke jingim ke jong breu ke kata ka ba kam don kam ha ke jingim ke jong breu fitip nam ngakwa ban ai no hi fi kata ke jubab bar kata kalong ka shiklip mat ke jong pi kata ka shiklip mat ke jong pi ka dei ka ba pi lani uwei uwei breu u ha ban mat Kashikhlip mat Bagadai kata Kashikhlip mat kalon ka badon kam hado kata-kata nagamta jonga bat jongfi wei pui breu blakha sini ka berthai uhaban poi hakata kashikhlip mat jongge jingim ka babel ke thu Lukas lom khandai ka khot san punyo ke thu baba jisu uya ya kata galinti ladon ubaong ya u jisu ngakwa ban but yame babon na kini kasinong nga jongi ngikwa ban but ya jisu kapaplang ni kalong ba jisu hakajaka ba unong tanat ba fikwa ban but jisu ong kimersyang kidon ni kikrem kidon ya kita kitleo ke jongki kisembeneng kidon ya kata kaskum lane kidon ya kata kacakari tengan ke jongki Henry ukun jong breu dan jakaban bu ia laga kli kisembenang kidon laga skum kidon laga jakari kimersyang kidon lagi tliu benri habawan ke jingma Henry jisuang ukun jong breu mangangam dan jakaban bu ia laga kli kai kata ke jingkli kai kata ke jingong ke jong ujisuang ngamyo jakaban bu ia laga kli uni ubreu kwaban but jisu tama ka jing kalong bau pen ka donut bau umpli jing kang pat jisu bau nyok ban rung ha ka donut jong bau long utrai bau nong penem jong usu kwa ban but bun ki breu ki ong be ya ka ni ka wei ban chulong niam labiang tang ban chulong kristan labiang balai namar badon kam ladayap ban yok lum jing tep ngi perkhat phaya ka do ladayap ban yok lom jing tep ban yok ru ya ka service ka basutnat pha ka service habandan menong ruai suk hakikti o Jesu ban ngangai utu brio badan hapo ka hatu ka senduk unum yok ngauru ya kata ka sur ka balarwai sini seperti bunu brio ukwa bitang ya kata lada uyap ban yok lom jing tep Henry kata kamdan sing mentoy namar uladap kliap ya lagi kemat ke jeng ha kata ka shiklip habau kaprip bat kata ka shiklip mat kadai ka benta ka ba penya khlat yu nakane ka perthai sha kata ka perthai ka ban sawan bat kata ka perthai ka ban sawan kadai ka bam jukut bat ka shiklip mat kala ban pen poi yu breu shadu jok lani shabeneng shiklip mat tang shiklip mat Baro uwe breu belakang sini berthai. Wahaban ya jangan ke shiklap mat ke jengu. Jisu ang
Kisim kidan ya kajagari. Kimersiang kidan lagi tleo. Handra yu kono brio dan cakaban bo ila kli fi ajakan yau Jisu ka donot jongfi. Ni lasu ngohon bawang ala but yu Jisu. Lalong Kristan na do kpok ke kemi. Ngalalong Kristan. Handra yu Jisu dan kababal kaong hagabalang halodikaya utrai wong uong ya kani wong ayang haga jingkang bangetit. Kabamut udan sabar uklam yorong hapo ngasngo kani kesngi utrai wong plino ay jingkang ke jongfi. Bangangan yo ban syong ke jingim ke jongfi. Balada ngangadon ngalong jingim baraba ngangadon finyo jingim bam jikut. Mdai tam syo kerteng lani ban sudan balang haganong no kanhon balang henrei bandon hau Jesus Christ. Ujisu wong ini kintin ngangam don jaka ban bu yala ka kli. Ngam don jaka ban bu yala ka kli aga jim ke jongfi kli yala dia ke sngi. Ujisu dan am haga donot ke jongfi. Ujisu dan am haga jim ke jongfi lani shikwa ban but yu try. Shikwa ban but yu Jisu dan jaka na ujisu haga donot. Ujisu yu jaka am haga donot bagata kalong ke jingkli haga ke sngi. Wisaya wong yang ini kintian wong kini kibriu kiburam yau blai tang dagar miang sentur kat bagat donot jongki ka jengai na ublai wong kini kibriu tang dagar miang sentur kiro tang dagar miang sentur kiyong banganga it henrei kat donot jongki ka jengai na ngawang utrai keli kini kesngi utrai udan em ke jing im ke jongfi hatu filawan em sya ke jing kala ka bomut ka basisha kai ke jing kala ka mut ka dai ke jing kala jong ke jing mut baka perthai kam dan syu ha ke jing mut jong pi rei tang utrai hatu ke tin jong blai ka dan em ka donot jong pi hatu Jisu dan em ka donot bala fi play ka donot pinyo priang ye ke jing sok ha ke ni kisngi dan sibon palat ke jing ha ke jing em Usoitan wan menluti, ya kayo agakot wan menluti ke jingsuk jingkemen, wan menluti, ya kata kabau belai ulah ya ke jingim ke jongpi, bon ki beriu ki tray, tambah ki bon ki basa aga ram ke syak, kisah aga jing kisah aga jing elek ki bon ke jingim, menang yo tiak yo dam demit. Aku abang yang fikir ni ke segi play nak you Jisu ke dak not jongpi, lala pipi play, pinyo diang ya ke jingim, pinyo diang ya ke jingsuk. Pinyo diang ye jing penthmai pinyo diang ya kata ka bor na ublai wala pia ya pedeng jing jong ke jing im Jisu wong pikwa ban but jaka yang ha ka donot ke jongfi jaka yang ha ka donot ke jongfi wat nom penyang yang sabar wat nom penyang yang sabar bon si na gini gisngi kalong gumta ngi kan ni for Christmas ya ka bang yabon kam ha ban let chrum chaneng ban ya thiet ban ya le sngo ba hanrai oi kata ka ni ke jingwan ke jong Jisu kabala arar just nam man shwa hanrai ke jingkli kalong hat la dau try dan ka donot jong ingin le komno kata ka shiklip mat ha ba try nuan pan ka babal kaong ka shiti ka baneng kong shagi koren lamakhatsan ka dekot ka basan puwei ka ongum ni hakmi nga yatu yapi ya ke jingmayan nginom yo tia no anrei on pen kalai ngi baro isisendan ha ka shiklep mat kan ha ka turoi ka bakat do namar ka turoi kan sawa anda kumta kita ki bayap on pen mi pat ki bampot bat yangi on pen kala ka bible ka ong shiklep mat lalau trai wan tang shiklep mat la pen kala yangi ladang iap ru shiklip mat ngi poi shu du jok nani ngi poi shu beneng bat kan mau ya kani bun ki samla ki klan ki mare sharom chaneng ki kan mau ya kani bakan sapoi ke shiklip mat ke jongki ki mare ki sngo klan ki sngo biang ki sngo bit ki sngo dan kamru mo ya kata ke chingem ka ban sawan ki ya ki le kemen naga por ngi ji hang ni gadon ka celebration hang ni ya ka barkardi NH7 nga igi ya shot ki kaman ki di ki bam bon ki samla ki le kaman henry ke jinkli kalong la utra he ka to ke shiklep maduan shano kan poi ka to ke shiklep mat la utra uan ke shiklep mat ke jongpi shano kan don nga perkhat ya kata ke shiklep mat shadu jok
Nia syabneng ka bangin nang em ne perthai ngilaban em kat bangin iman. Hanrei nang nila perthai kadan artli ki jingkang ke ba ubriu unmi syakata ga wai per ka perthai. Kadan ke jingkang kadan ke kerdap ka ba kelut badan ke kerdap ka ba kim. Ban mi nak ni ka perthai marsun yap marsun kabrep belat ubriu unmi nak ni ka perthai ka ba kin jado syakata ka perthai ka ba kin jaman sim. Kadan artli ki jingkang ka wai ka ba kelut ka wai ka ba kim. Ladang ngi em ka ni perthai ka jingem ka ba kelut ngi khang yu trai ka jim ka jongi ngi yatman ngi ya ngi le kat bangiman ngi em kat bangiman ngi kran kat bangiman ngakwa banong fila ngi ya ka bakum kata ngi trai kat baman ngi to ngi tim ka man ngi thok ngi syukar ka baman ngi sngo sarong ngi sngo khlai ngi sngo bit ngi sngo biang kalenti ka bakelot ngong ya pi ka ta ka balam sya ka jingjot ong ka tin ka jong blai rela da ppm ka ni ka perthai ka jing em ka bakim ha ka jing em ka bakim hap kim ka jing mot bon sien ha ni ka perthai ki kwa ba ki bre kan long broad minded la ni ban long broadway le broad minded la da wi ong yadi ma teng me ya kenduk sperlong ta me tiet no tak sisip me to me judi ta me to tang si jing tap te da om tre ro chi me to me le sarong bala to me le yo me de hang ta kasdang binang ta ha ka jing yadi ka si jing tap Mah taman penum i telit, dala telit kuat penum so rendang, dala kuat penum rendang pat sengobiang ta pen kedang senan ke kepok, de yang ta selong kemusniang pan. Kapas sedang kadai bi kabarit, baladang ngingi ong bangi kim hagalentiat ke jongi, wat ita iba si jing tap rungim trek ban pediang. Badeng ta kuat penum i bau try ulat janwan, kakubor ngani ke sengi galong bau try ulat janwan, ujisu dan emakadonot jongfi. Fiat nya miu, fiat jakalut na miu, fiat na bagani ka ktin so kan dan ka jim ka jongfi. Ka babel ka ong utabu yo sngowi ka ktin ubale ro antarai ko mubriu bastat. Ubale ka yang haloro mau siang. Ni play na mi ka donot ka jongi, hato jisu kli ala de ka ni ka sngi. Wanom ya daga jingmut ka jongfi ban ong ka biang. Ka babel ka ong baga jingmut. Ka kam syukur ban yagi ai ru ong ka ktin ka jong blai. Wat ju ya daga jingmut. Namar ka jingmut ka kam syukur ban yagi ai ong ka ktin ka jong blai. Ba ka ktin jong blai ka ong wat chania hala ka jong ka jing shampang ka jong fi. Wat nom sngo start, wat nom sngo nang, wat nom sngo sarong. Gani di ka por ka mo try, udang kro, wat nom le ro. Namar lada ka udang kro, lada re ro. Ka ap ka jing ma yo tau brio. Try wait a few way be way. Wait a few way be way. Wong igni gigintin ai jaka yang ha ga donot ka jongfi. Ai bangangan nya ya ga jingim ka jongfi. Ladang ngingim sya nya hau try ngin slong kum katu kali ka basyus yang hajo. Kali ka batmai henry ka bayang hajo kam slam lalai air ki tayar pniang rum dan syu batri la down syu sakut tang hasem. Bon ki briu ki longkum ta kum ka kali ka basyu yang hasem. Mpoi syanu-syanuru namar bom don unong nya aga jingim. Kakali kamla ban ya hi dalade lem da udon unong nya. Ka jingim ka jongi kalong ka kali. Ladangi nya hi alade ladakum kani ka kali ka telun nang ne ka poi ka seba poi balkan tingko balkan snew. Ka jingim ka jongi ladangi ya hi ladang ka jingmat ka jongi. Nginom poi syanu-syanu handrai kan poi ka bajot ka tin somblai ka ong. Dan kelinti igum kaba ibet hau brio handrai ka bakut kalong kelinti jong ka jingyap dan kelinti igum ka bet hau brio daga ka jingmut daga ka jing sngotu daga jing syampang ka jong ka biang pelaluang handrai ka bakut kalong kelinti jong ka jingyap watnom shania aga donut jong pi watnom shania aga jing syampang ka jong pi ai bu trai nyo ajaka aga donut ka jong pi kala ka bumut kelano aga jingmut kelano jingmut jong ka perthai berat no, penkut no ya ka kapor kadang biang. Ngiwan man yang hang ni kum ki officer jong utrai, menterwai ni ka scheme, baga ka scheme kalong baga beneng kadang day na kamta jong fi. Utrai unang play ka scheme ka offer kadang don. Don sibon ki offer hang ni ka perthai, ka ngitip ru ka sedang meno bat ka kut ka no tarik. Hanra ka ni ka offer ka jong play haduk mentah bat ngimtip pat lano kan kut ka tarik. Lano kan kut ka tarik ngimtip. Udah beriu long jisu ngakwa ben but ame. Ujisu ong nga ngam yo jakate ba ha ka donut jong fi boleh fi kwa ben but ya nga.
Sedang sewai pat uji suwang. Oi ba ali but yang uni wong absyuangan litap ya lau kpa. Ndala dap yu kpangan sabut ya me. Ndala dap yu kpangan sabut ya me uji suwang. Wan but yang ubayap untap yu ubayap. Hendrai mame kila ya lap ya kahima. Uni ubriu wong absyatrai, uai dau wong absyam patlong menta, namar bang alap absyai pa jonga, andai layap ni pa ngalap litap ini pa jonga, namar menta dengan bun kam ngahaban ya rap hayu ngasem ngadang bun kam uji suwang yu bayap untap yu bayap. Yu bayap untap yu bayap menerima mengakat ime ale. Lada meme wan. Ben yok jing penim, but haba me yok jing penim, ka ying jong me kan yok jing penim, but dehang ta, ba me im ukpa jong me unim, ka ying jong me kan im, but lada melitap tangi ka bapot, hendrai mdai shu ubayap yu ubayap. Lada ngingi pediang yu try, kanan ka jing penim, haga ying ka jongi. Bon sin ngi syaitan niam kabha ka jonga kabha ka jongfi syaitan niam ba de hang ta shu jot lada kni ya kedadan ka dei ka jacket ni ka jan yang pong na ma pi na pong ngayatan ka lok rutan ulok rutan ka jonga ka biang ka jonga yatan wak ka arliang boroar kelon kram bon sin yatan banong ka jonga ka baha ka jongfi ka sneu ngaka banong fi uji suang pediang yang but yang ngan penim ya ka yeng ka jongfi mdei ka niam uji suun penim ya ka yeng ka jongfi uni ubriu ubagerteng uzakayos udei ubriu ubathok ubasyukor ubalamler ubabanben ya ki briu udan ha ka bor uai ka wi certificate uai bidan ka dor ka bahe uai ka wi ka mo ri nongkrong khajna ban pendunai ka khajna lesi ki penbam pisayu ai be ka tax ka bahe ban yo tap shalade baru kamai spa la biang lut nang shadong henry ka donut jong ka lang ka batli hagawe ka sngiu yo kendo yo jisu baru jisu i ublaki holor di nong hian no sakyas ngan hagani ka mi ngan le ka ying ka jong me udak kemen hado kata but onda haba upoi haga ying jong sakyas wang try si teng na ka bangang don ngan ai no si bedok balada ngang la tok la syukur ya ki beliau ngan ai no sau sha ya kata baru jisu ong ini kintin ka jing penem kalawan hagani ka ying ka jing penem kalawan hagani ka ying jong me sakyas ula pediang yo Jesus Christ. But uyok ching penem tang ma hendrai ka yeng jong barok ka yok ching penem pikwa nam ka yeng jong pin yok ching penem pikwa nam ka yeng jong pin yok ka jing sok pikwa nam ki kon ki thi jong pi kan long ki bla kerku lada phim don yo nong kerku wanum khmi lenti ka ching kerku namaru nong kerku don tangwe baru ta udai unong kerku ubala tau ya ka beneng ba ka khendo baru ta udai u jisu namar klem ma mishmla long ki ke ro ki bla long ya ka ta ki yoi ba ka ta ki ngim yoi dei ma bala penlong ubala kanan kong nagi ta ki jing tau baro ang ka tin ka jong blai lalang yam don you try ka jing im ka jongi kan long ka bayap deng tang isu lit tep riu ba lit tep yu bayap ya la di ru bayap ndai la da fi priang si sa yu try ka jing im ka jong fi u try wang ma pi pin im ba ka yeng ki kon ki ti jong fi ru kin im ba ngai u try pen im ya fi ka ne ka sngi wanum ai down oh syuai kata mengadang bun kam gini kata ngadang bun kam le sigum kisamla api oh an but jisu kum no ngadang don gini kisamla bahap li ikut diet sini setai bahap li abam show sini setai dah ka bahap li drive bahap li kemen dah nang sungu benut dah ki ding subha mentali ke pertelang nang bun pelat ki konsert yu ki yu bun pelat ap syuapi dah mlong what I down on you pi namar ngam tip ngim don batip udai tang ukpa batip ya ta ka sngi ba ta ka ya ka babel ka ong ta ka sngi ke bakat do ka long ka por jong noa abo noa ya lap ya ta ka jing shlei jong ta ka bo blai un pen shlei un pen jot ngi ya lap ya ta ka jing wan rc na ka sngi ki breu ka por noa ki la ong noa uni biet ba ya lap ya ta ka jing shlei ki long te noa usna ka yeng leng biet uni ule yu ne breu henry ha ka bakat do kita ki ba ong ki biet yo noa ki dei ma ki biet
Udeu Noah bestat. Ulas nai kata ke yingling. Bama baga ying chong kila yok ban rung ha kata ke yingling. Bet kila laj nagata ke jing penjot. Baga ni ke sengi ke kwa benong ye fi. Ke yingling ke chong fi. Udeu Jesus Christ. Lada pim dan ho. Bat lada dan api. Kata ke jing penjot kan sawan. Bat pinom laj dan no la noro. Udeu tang Jesus. Bolong kata ke yingling. Naga benta jonga bat jong fi. Ban pen om tang yanga om tang ye fi. Henry wat ke ying ke sem ke jong pi baro utrai unle igi kamba kumba ula le igi kamba ya ke ying ke jong unawa unle ya firu utrai ula janwan sa yusin ngi pen bana ya kata ula janwan bat ke shirkhilep mat kalajan tang shirkhilep mat ka beneng kan ple utrai unwan kumba ula kiuno nau tau lom olep Hakata ka sngi ka bau kiu siya beneng. Baro kini kesenran kita pet kita yam kita skosi. Banyo banyo Jisu la kiu siya tayo siya beneng. Kumta wan arngut kita. Ki rangba na ka jan ka balik kini ki angel. Ki yong what ko rangba Galilea. Balay fi ang kumne. Balay fi ang skosi. Uneu Jisu ba kiu kumne. Unsawan pat haga juk kedor. Unsawan haga juk kerukam. Haga ni ka juk kejaka. But Jisu mentau dang up. Lano unwan herbiang hagadaga jaka. Ulakil ba unsawan pat. Kamantoy yang itang mansyuraki kas ngika ka jong u. Henry kabakam don kam kalong bangi ngin haban penkre yaladi. Ya ka jingwan ka jong u sa sisin. Kamantoy ban penkre yaladi. Mantaka Christmas ka dengi tit jain tit nap. Ngia pongcuti thamai. Ngia le kemen ngia le hagado sudah. Kata ngi penkre ya ka ikabaladep ja. Henry kabakam don kam kalong. Bangin penkre ya ka jingwan arsin jong u. Hatong ilakop nam yaladi. Da kata jain kop jong ka hok. Hatong ilakop nam yaladi. Da kata jain kop jong ka jing penem. Hatong ilakop nam. Hatong ila penkre nam yaladi. Ya kata jingwan ka jong u sa sisin. Oh hallelujah. Nganget agane ka sngi utrai Ukraine fi. Utrai Ukraine fi ong kup no yanga. Kup no yanga. Lada fila kup yanga fila kup ya ka jing penem. Lada fila kup yanga fila kup ken ya kata ka hok. Hallelujah. Bodo try ong. Pediang yanga agane ka sngi. Uneu samla. Nganget hadin nang tau labut yu Jisu la no elok pa. Ula no elok pa ban nganget ngatarai ka Bible klam tha. Ban nganget uneu pa ro hadin uyo ya ka jing penem. Ban ya kata ka ying hi ka yo jing penem. Ladon so balai pat ka Bible ki thu. Uni daladi hiwan terwawong. Jisu ngakwa ban but ya me. Tang bawong ngan lectra. Ban ai ku blay ki ba ying ki ba sem ki jonga. Kabamot wong Jisu ngakwa ban but ya me. Henry ladaki bahayeng ki basem ki sngotenat. Tingangan but ladaki ki persya. Try Jisu anam sngow ye. Nganam lak ban but ya me. Bun ki breu. Ki bu syai ki breu nang kong ka jingim ka jongki. Kababal kong long balatim yu breu basyani hau breu. Jeremiah kat nyo dekat basan kong. Long balatim yu breu basyani hau breu. Wat nom shania yu breu baga babal kong Galatia iwe shipo kong. Yano pipo yu blaine yu breu. Kababal kong lada pidang wat man pensopa yu breu. Fim long ushakri jong Chris. Kababal ka kren ya kata kong. Wat nom bu yu breu neng kong long balatim yu tau breu basyania hau breu. Uni yu breu bakat do kwa ban but yu Jisu. Tangba uang ladaki breu, ladaki kimi ki kepala, ladaki bahayeng ki basem ki sengo yahap, tengangan but, ladakim sengo yahap te wanom sengo Jisu. Kani kalong kajing penbana, kani kalong kajing kot it kajong try fi kani kasengi. Anam keren slam, renga kwa bapi pin sengo to ini kawai, pen kret no eladi. Namar, menshwa la pen shlay kani ka pertai daga menta on pen shlay kani ka pertai daga ding. Dagading. O ka Bible ka ang lafi puli Petros nong ka ba lai ka dekot ka ba ningkong terter ka thu ba ya kata ka pertai ka moment shwala penjot no. Dagading ray ya kata ka pertai. La raraki ya ka ni la penne ya ka. Sya ka jing penjot dagading. Sya ka jing penjot dagading. Ka shiklip mat ka jongpi. Shanofin poi. Pitip kanus nam pin em magani perthai. Pitip kanus nam pin em magani perthai.
kanos nam pila ban em pitep nam lada dan na pedeng jong phi kan ni ka sngi batip kanos nam na kanos sngi pin em ni ka perthai ra agi kti ki jong phi ki batip kanos nam kan em ni perthai kanos sngi kan em ni perthai ra agi kti ki jong phi ne uno bodan ni ka certificate bala yo na doktor ha ka sngi ka ba PPK u doktor u ai ka guarantee ai ni kong da ai ni klung in em propose nam la ne em nyau pos nam u doktor u ai guarantee phi kanos nam pin em phi don guarantee kanos nam pin em pin sa boy ya ka ta ka shiklet mat spat shiklet mat spat la sadujak le shabnang ke babel kong balau bre unyap tang sisen pada din ang takan wan ke jing bishar tang sisen mdon arsin laisin mentangi ile video game ile res bike la ne ya siat aim to ki don ar jing em lai jing em sau jing em don shibun taki live bar ngila man autom le the accident mentangi ni replay ngile beng sa isin itu ke game kam don kalar game over ngila ban sedang biang itu ke game la da ka dai ha ka video game ha ke jing ile kai han rai ke jing em ke jong breu kam dai ke jing ile kai kam don next ke game kam don da ka wei sisin balong game over la over mdan lat dan lenti show dah kumway. Kani kalong kacing pertanu try. Perkat yang kata shiklep mat ke jongpi. Kan pin lama pikap rep yang kemat jongpi. Haga ski bakal ni kaman sim kan mino napi. Shano pindan. Shano pindan. Shano pindan. Giwan na kani kasngi na marangi sungu iya je pi. Umday ngi kwaan pun kalaniam ya pi. U Jisu umday hakano kaniam. U Jisu da poy siya bedang umumong. Pidai balang ayu ba. Le balang ayu kong. Unumong. Handraun kali kani gawe kajing kali. Ngalayo jakan em aga donut jong pi. Pila pli na hem. Ya ka donut ka jong pi na kamanta jonga. Banga kwa manong ifi kani kasngi. Utray wong. Oh. Da ban shubut ban Shillong Kristan kam dan jing mentoy. Lada utray udon syabar. Kimir siang gidon nigi krem. Kisembleng gidon ke Jakari utrayo Jakari ne maga donut jongfi ngisi ruai teng gitu ke jing ruai Christmas ka baong wan ha donut jonga try Jisu dan jaka ha donut jonga ni ruai teng rim yang sintur na ngi ruai nu ka donut ne ngi ruai teng rim yang sintur ne teng ha ka donut ka bisishane yo ba ka long ko mo Isaya ong kini ki breu ki brom teng rim yang sintur kat ba ka donut jongki ka jengai na nga long shisha namar utray ulong oba shisha utray ukwa hagani ka sngi ban rung ka donut ka jongfi ukwa ban kerkhuya pi ukwa ban thau thamai ka jingim ka jongfi ngangai don na pleng jongfi ka ni ka por pila isi ka kiat pila isi ka kam sniu pila isi ka kam jang ni ka perthai pi persang ban e dala de henrei poi sha jo phimla namar ba phinya hi dala de ka jingim I love you Jesus. Ông Jesus nu ni kesngi, menlong try ni kejingim ke jonga. Kumba, pi caught you driver, hakakali ke jong pi banya. Caught you Jesus ke jingim ke jong pi, unya ya pi. But she seen baunya, kanom accident ke jingim ke jong pi. She seen baunya, un pen poi, syakata, kabam jukot. Bat utip tang mau ya kalenti. Kani ka kali ka bayang hang ni kam don jingmut. Namar babalai kam tip hikan le eru. Lemda udon unongnya ikani ka kali. Lada utrai dan ka donut jongpi ka jim ka jongpi. Kampoi sino. Kanampoi sino. Wat nom persang hindalade. Wat nom snow sarong hindalade bangangala. Ka Bible ka ang Jesus wong. Yones kalenong ka bakatsan ka dekot ka basan wong. Klemanga pimla banleye. Klemanga wong fimla banleye. Utrayo khat epi ka nigasngi. Baru kwa banleye ka jingim ka jongfi. Lese Shillong Kristan labon snam. Hanray tang manduay di isyarom nang. Bible kong. Pediang yang finum syakri syuk yang hagado. Hanray fin syakri hauman siyem ada ka jing sisya. Fin syakri hauman siyem bakot. Dauman siyem bakot fin syakri. Amday syuk da ka bor breu ke jongfi. Amday syuk da ka bor breu ke jongfi. Fin syakri da ka bor ke jong blay. Utray wang lafi bot yang along uding sawan pilong kita gitnat. Balala pi snok angangan pensai sok ke jingim ke jongfi. Kanu ana peneng jongfi fi kwa ba ke jingim ke jongfi kan long ke jingim ke basai sok. Ragi kti ke jingim ke basai sok.
Rai gikti pikwa ban long ka jim ka basai so rai gikti oh hallelujah. Kau mengiwan sini ke yo kau mengidon kam ya ke jing don kam ka bakin janto wan ru syaka hima ka jong blai namar kata ka long ka badon kam ka jing im ka jong fi. Wan gua ban doi nam ta jong fi ka ni ka sngi ban nganget na do man ta ka sngi utrai un kta fi utrai un ban thamai ka jing im ka jong fi utrai un le ki kamba ka jing im ka jong fi ya ka ba phim la man shwa phin la nganget kom bola kta nga kom la ban thamai nga kom bola le ki kamba ka jing im ka jong nganget un le yo fi ru. Pesini ngawan hakani ka chaka lo namar bangas mu it ndai tambang ngala yo mat dil dengan cukut na haladin ring kwa ban ya thu lang ya kata hafi ban ya thu lang ya kata hafi ba udan u nong penhem bau ka dan ka jingkermen na ka jingem baru blai un penon kamru ya fi kalengka kala berli ki nong trai ki kendiat he utra kwa un penon kam ya fi haka hima ka jang u kumbola khot yu to samla wan bot yang akhile ya lap ki hima u khot ya fi ka ni ka sngiru ai jaka yu shu bot be u ngat be u wanom ong apshuang na petwa ki sha na ki sha ki bahayeng wanom long gum tau briu u ba apshwa ya ki briu ong apshwa la ki bahayeng ki sha ngan sabut u jisu ong ini u no bla bat ya ka ktia ka jinglor o bada kertiang dien no uta bet dalai ru ya ka hima ka jong blai la pila kwa ka ni ka sngi nga kwa ka dik la sngo dei ka ta ka ktien re pi perkat man dei ni sngo bit ani sngo long kum nor re pila mot utra la kran la pen ken doi ka don not jong pi piang ap shwa ka wei ka por pi pai dien utra wang uta bet dalai ru ya ka hima ka jonga pila am pule ka ta lukas no makandai de kon re puar ubala bo ya ka kti ka jinglor ubala ong le ka dan ka jingkendo angan bo dio jisu re perkat alsien lai sien da usai tanong nailet sale aku ikapor la da phi ngap ikata fila ngap ya ke jing syukur bar ka babel ka ong bo soitan udai unong syukur ubanang man syukur ubanang man keren ubanang man pensungutu bala da phi ngap ya ke tin ka jang u phi la sya syukur bar gini kiski ke bo soitan utrai man pensyukur igi breu la lagi osngo makanai ke jing sisa kalong ka dat kata ke jing sisa kalong kidan ki skor ki badat ong ke tin jong blai bakem kwa ban ngap ya ke jing sisa ki kwa ban ngap tangi ki khana puris kam ki khana thok ki khana kam kai menta ka singi si potere ko banai khat arajar khat pra la tho ya ke jingiaseng la tho ken ma habneng baru blai u yo i ka wei boi ka donot chongpi u blai u i ka wei boi ka donot ka chongpi ka donot ka ba kumno pidan ka donot ka ba kumno pidan hato ka ka donot ka ba khang talai u jisu shabar ne ka donot ka ba play u hapa oh ong la dau no yo sngo ya ka jingker do play kata ka jingkang an yo ban rung hau ngan ya kawai bat ma nya kawai lembat nga baru terakhir kuat banyak kawai lembat fi. Hakani bertai mdan jing sok. Hakani bertai kamdan ke jing kemen. Ki breu ki kuat ban chupen kemen jubor ladi. Dak badi ki drugs, dak badi dak kiat ban pen kemen bar mdan jing kemen. Dia yang tang si yosngo, dapat sengusi dengan tong ini di. Dapat kemen rutonya di. Namar babelai bak kemen ini di. Basngusi ini di. Namar babelai bo breu ulang teli. Utrai kuat ban rung apa jong fi. Ngam shimla babi nado usnam kandai spa kandai pun riu ngala pediang utrai kamdan ka sisngi ka bangala babi ngalang chas balai ngabor yu ne jisu balai ngakwaban syakri yu ne kampat judan kum kata kesngi hado menta ngamat tangi jingkemen ngamat tangi jingkerku hoi kidan ki jinge anda ki jinge kim shong hang ni akhli jonga ki jinge ki shong ki kcat jonga namarula pen kubor mau bagin yorot ki besan ki nyang lartam ki bor jingdom ki bor jong baman ngatia bidamiat ngasem korbet ngakebet men step ngam judan kanu ka bangam jiyo tia namar bau danu try juga jingsuk wang ka jingsuk ka jonga nga ai hafi ka jingsuk ka jonga nga ena hafi am kumbaga pertai ka ai hendai nga ai manga yafi la fi priang yu trai ka ni ka sngi pin mat ya ka ta ka jingsuk pin mat ya ta ka jingkemen pin mat ya ta ka jingem ka badap kar hai utrai wang i ka ni ngalawan ban ai ka jingem bar ka jingem ka badap kar hai kai ka ta ka jingem ka badap kar hai ka jingem ka bashukman bai halaga sngi wala fi ya apa ni jing he ka jing le joga jing utrai un kar khu ya fi ka ni ka sngi bar utrai lo i ka donot ka jong fi kanungan apa ding fi ka ni ka sngi ngangai utrai kwa am penon kam ya fi kwa man kar khu ya ka jim ka jong fi kwa ban le thmai ka jim ka jong fi ngin ya dwai nam ta jong fi ka ni ka por le si piong am sngu tho ina ka jing ka jonga seno ngan poi seno ngasngo bangam poi seno ro pi sngu do jing kermen oh ngala dan pala ka jing ya ngadan pala ka jing le juga jing ngala sngu that banem ngala sngu that banem
Barang ini sengi sibun bak ki breu ki pen kot ke jingim ke jongki hau telai pasi. Hau telai pasi namar boleh ki sngau bam dan jing mut syok kata ke jingim. Sngau bala kot lat bak tien jom boleh ke ong. Hakmi ngan le ki ke batmai. Izia sapulai ke kot kakandai wong. Hakmi ngan le ya ke batmai ke jingim ke jongfi. Oh wong ngan le ke ta kan mi happy. Pinum yo iya kan pinum tip ya ka. Wong iki niki kintian wong ngan penlong ke lenti ke riklau. Bila ya sungguh hari klau, sungguh boy sino lajak lenti ke jingim ke jongfi. Utrai wong ngan penlong ke lenti ha ke riklau kan. Bangan pen mi iki waba. Ha ke ta ri siap kan. Ka ri siap pis ngau terkong ke mensim. Pis ngau duka ke mensim. Pis ngau kerdo ke mensim ke jongfi. Utrai wong ngan pen mi ke waba. Unum ay pi tang siklat ne arklat ke un pen mi senan ka waba nang ta. Ba pi yo ban jigi senan ha ka ta ka waba. Mdei syu ma pi ba pin di ka ta om han re ne ka wa kan ra ya pi. Ba chano ne ka wa ka tuj ong ke tin ke jong blai. Ka ba ka tuj ka wa jingim. Ka ta ki jaka ki terkong kin sedang ban saiso kin sedang ban mi ki dieng kin sa mi ki jingtong kin sa mi ki so ya ka bagi tenat bagi dok ka kin dan ka ta ki om. Ma kwa ban ong fi bo trai kwa ban ker khu ke jingim ke jong fi ba pin long ki breu ki ba saiso. Ba ngai utran ker khu ya fi ke ne ka por. Ini ruai ke ne ko ki jing ruai ke ne ka por. Hallelujah. Hallelujah. Ben kendo shapang kapo. Ben kendo shapang kaho. Ben kendo shapang ka jing bishar. Du men sim jong me. Ben kendo shapang kapo. Ben kendo shapang kaho. Ben kendo shapang ka jing bishar. Du men sim jong me. Kta yang a try. Kta yang a try. Duai gini kecing duai. On try. Kta yang a try. Kta yang a try. Oh, kta yang a try. Kta yang a try. Du men sim jong me. Pilawan buat na din junga gini kecing duai. Habre bigi kamat jong fi. Ong try Jisu. Hagani gesngi. Ngai ngu yeme. Memwan wat yenga. Mekta ega dono jonga. Pameme penhem yenga. Try Jisu. Gadon kam yeme. Namar klem mame. Ngangan yap. Try Jisu. En mapi kijing duna jonga. Iki jing beat jonga. Iki pop jonga. Pada do ni gesngi. Sen charme me. Iki jing em jonga. Ben long utrai. Us em. Baru play jonga. Agar tengok Jisu. Amen.